Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka result Secondary School Leaving Certificate SSLC 2024 ba la pynbna da ka Meghalaya Board of School Education, MBOSE, jong ka Science Stream mynta ka sngi Balang. Katkum kane ka result, ka Laban Bengali Boys High Secondary School ka la ïoh rung ha ka kyrdan kaba nyngkong, ha kaba u Sohan Bhattacharjee u long uba nyngkong eh ban poi ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka result jong ka Secondary School Leaving Certificate Top 10 ba la pynbna da ka Meghalaya Board of School Education. Une u khynnah skul u la ïoh khur 483. U Corden Kupar Nongbri Jyoti Priya na Saint Edmund High Secondary School, Shillong, u la ïoh ïa ka kyrdan kaba ar da kaba ïoh khur 476 marks. Ha ka kyrdan kaba lai la ïoh da u Armeker Marpna, khur 471 marks ha ka kyrdan kaba saw. Aniket Patanayak na Laban Bengali Boys High Secondary School u la ïoh khur 470 marks. Bad ka Ame Ba Ai Hun Shah na Saint Anthony's High Secondary School ha ka kyrdan kaba san. Ka Rila Kong Lamare na All Saint Anthony's High Secondary School ka la ïoh khur 468 marks. Ha ka kyrdan ba hynriew, arngut ki khynnah ki la ïoh khur mar 466 mark, ba kynthup ïa ka K Vansanpui na Saint Anthony's High Secondary School, Weibha Nongtdu, Lakiang, bad ka North Library High Secondary School, Mukherdup, Jowai. Ha ka kyrdan ba hynñiew, Johavia Onan Paswer na North Library High Secondary School, Mukherdup, Jowai, la ïoh khur 460 marks. Ha ka kyrdan ba phra, u Abhijit Deb na Laban Bengali Boys High Secondary School Memorial Government High Secondary School u la ïoh khur 459 marks. Ha ka kyrdan ba khyndai, arngut ki khynnah ki la ïoh khur mar 455, kata u Freddy Lyngkhoi na Sacred Heart Boys High Secondary School bad u Edward Pohlong Lamare na Saint Anthony High Secondary School. Ha ka kyrdan ba 10, u Kevin Strong Lawriniang, khur mar 454 marks na Mairang Presbyterian Science College.